ha ka artrik uno pra arja arpuar na kaliang ke chwai si rimul yang sarkil kala penlong ya gajing thang mombati solem halo gajing sya setiap jong ki parado prosnam ha ki tang sloi ki pulit ke jela asam hamukro western hill district kabala jia kar artrik unai wing arjar arpuar ha katai gajing elang usam lari tlei thongni upresiden kalang pi area unit ula penya ya gajing elang laidon langru ki dukhot na unit bofer ki bahap hapo ke chwai si rimul yang sarkil Haswa sedang ia gajing elang usamla oral ning sim labu ia gajing duai balap pelongru ia gajing sengap jar ke 20 minit. Layo ia gajing keren semolem bat penpau ia gajing semua bitar ia gajing le ruklau ki pulit ke jela asam. Now Presiden Kemaksikar unit samla sensyar bor sing sim samla di star borlin wanyang upresiden kerimul yang circle. Nah kaliang une usamla olah penken mauru ia gajing jia khatsau trik jamang arja sipau hak bagi parado prasnam kila kulan yap hai kitang suloi ki plet asam kapala jia hak snang langpi bat ulat herteng eru ia ki bor penyai distrik ki bala persang ban khanglat bat bala pha serta pulit da ki spango tang hai program thang mombati kane ga de ka kerwa bala pha sangi da usamla sai borlin assembly general secretary ke HYC rimul yang circle ya kerjan da me ka tai ke jingja apo mukro hak arpo artrik nakaliang jongi kong ka HYC ikan mau ya kajingwan jongki mati na po blok 1 ha kati kapor kabenengkong bang ikan mau yang kesini kalong kowe kesini kabapan temang yang dijemut yang perkat ha bang ipai yang lagi jong hidup senam kabas saungut di mensim di koridor mensim di beloi-loi jong kajat beriu jongi kelayap martel nang tak kejait penriu kari berkejait penriu saungut warjar sipau keliyak hang ni dan ketaka mensim kejing sobiau kejing sotomang nang mentah jongsi ba kisyayap nang mentah kari berkejait penriu mat kumjuro hak arpo arterik jong nai November ki biang Bapa don biang kum kini kejat jingjia, belajar pencak hat jubor, hati kulit asam, kebalong hik tajuk, berkom, bagi senrek pathar, kuli, jengki, dan siap nak tahu pojba belui-lui, boleh segeleng kha, boleh segi beri, boleh segi lum jeng tray jengki, te arpo artrik jeng menai November kita tak haduk sangat. Thì hàng này lang pi sau ngút bật san ngút thì long khẩn đại ngút mà thì tăng kata rồi lên sigin don suwe ru tum kini kijat thì ngamut ban ong ba cái này cái long kasin kabenengkong bat ke bekhadu bangin yo ban le ya kene ka jing snow cái này cái jing thang bom beti jongi kum kadak cái jing solam no bantai jong kite ki sangot kumju jong kejat benriu di perkowe lese kene kan long kesin kabak khadu bangin memi isu nang ne sakmat yakum kini kejat jingjia dan kata dau ni penrem jur ya ka polis asam bagala sule ba kabalale riu khlau kabak susiat pathar kham da khen su wadi ka ai jong keri India Kakenya kibriu jungi kum kimrat lane kum ki e ngalaban ong ngimla ban nujor kum ki e sarai ngalaban ong kum ya ki plang tempat ya kim sim jong kibriu jong te ngamut ban ong sikentian warla kalong kham khoru kan poi kapor ba lada ka sarkar asam kan le sile kum ne kan poi kapor ba kersamat dari wek senjam bat lada kwa ban le kumne kala bahai ki bakin le cha jamu bat Kashmir hangti ki don ki le no bale ki khenyangi ba ni de ki le no hakabri jong unyu trep jongi kimdon kum kita le don ki mensim ki belului ki mensim ki bordor kam jukhen kala susiat pathare ki te nagaliang jonga kerpat jur
ba ka seng HYC kanam shong thai kanam klikti bala dodon kum kini ki jaj jingjia ngin nom aili bat ngin yele hagalenti jong pa ai om dei bangi ru ngin syele daka sur jong kita ki riu khlau ki bom yaj hagalenti jong pa ai ngiru ngin yele hagalenti jong pa ai nang ba ka pertheru kan yo I ya kata ki jingle jong kum ka bri nyo trap tengam don sibun ban ong kumno ndai kene kedeka kadak kum ke jingken mau it lani ke jingken mau buram jongi ya kini ki saungut ki mesim ki bakordor jongi ki baladu no na ka menta ka jaj banriu jongi kumju na ki te ki saungut ki sanut ki mesim ki bakordor ki bala yap martel na ka menta ka jaj banriu ki barok kowe te kublai sibun bangi kum kaseng ngimat ban ngisem kajing lanot bat kajing sengusik thang abang iken mau ya kajing du no jongi ki paradau parasnam ate hamokro haka arpo arterik jong benai bakat wei arjar arpo ar bat haka ju kapor kapin ken mau yangi kum kaseng ya kajing du no jongi hau khatsan tarik benai khatsau tarik benai basan arjar sipo ya ka jingduno jongi ya ki minsim bakordor ki paradok parasnam jongi hangne habo langpi kane ya kalong ka ei ka bangi kum kaseng ngira sengau diau hadu kata ya ka jingmi bade ka jingbom khansni jong kine ki polis jong kane ka we ka jala ka ba yam markhab batngi ya ka jing khen riu thala ya ka jing bom khen ya ka min sim breu hendai kala khen ku me kimrat kimrang ban chu siat na phang ban bam ban pen khnyu ban pen kendit ya ka min sim jong ngi ki parari ki paratrairi tementa di penlong ya kane ka program thangmam menti kum kadak ban sngolem na benta kita ki paradok parasnam jongi kumba maki kila sngolem namenta ki paradok parasam jongi hau arjar spo lawan man sngolem hangne hapo snong langpi tengane kalong ka ei kum kadak ka jing siu kliang ba ka jing ya sngo mar kliang jong ka jing sabthat jubor ya ki mensim bokordor jong ki paradok parasnam ki jongi hoj ngimla banlen warla ni penlong tangi kini program ibarit henrei labun ki ba penting ko tempan yangi dakum ni kumtai lingba di phone call ki bangingi dangyo banyak keren hakini kindiat tenta henrei na kaliang jungi kaseng ngimnam kerandin bangin yai sakmat ya ka ei ka jing thungu jungi ngim ong bangin thau kino ki jing plumar lane ngin thau kino ki jing pen sngosi ya ki para marjan